Kini ka All India Radio Shillong ka khubuaran pulia phiri merinong ti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ka khubuar menta ka step. Lapnong ya ka jinyelang ka ba RPR jong ka North East Park Committee ha Guwahati ha po ka jingkmi jong ka tanat boarding ka Sarkar India. Ha Manipur ka kanhun ki menteri sarkar ka shimi ka rai ban penlong prei san sngi ha ka shitayaw ha baro ki office rekam jong ka sarkar jilla. Penko burung presiden keri daki khusna 4 ma 8000 RPR ha ka jingilang ka ba isyongkun ka bala penlong Harashtrapati Bhavan. Hashwa pinya sngaw ya ka khubor ka babnya sngaw bhavan sha ashkor ya ka ni ka jingpen bana. Hashwa pinya sngaw ya ka ni ka khubor sa sisin biang ni bu ka jingkat pat ikinong snga baro banya daila di na ka COVID-19 na ka babot ikini ki south li ki jing patha ki badan kam pendep ya ka jing aitika deng bhai ki mask ya paji iwe ni iwe madasat bhai ra ki jong ki kiti ba ka dur khmat man la ka por mendapat pinya sngaw ya ka khubor ka babnya Kajian ba RPR jang North East Regional Power Committee NERPC kalalong minmin kasgi ha Vivanta Hotel Guwahati hapo ka jingkmi jong tanat boarding ka Sarkar India ba ka jing penyat jong ka nipko ki menteri ka tanat boarding jong barok ki jela ka than chate lam mingi ringkat ba ki karkhana boarding barat ba jong ka ri ki la don lang ha ka te ka jinglang la penyat ya ka jinglang da menteri rang ba ka Nagaland unefiu Rio Uriyo haka jingkran jugu ong ba ka NERPC ka long ka babit tamban peni ya ki rai ki ban pensei so shibun haka liang ka boarding kimat ki bakam gong san balai tai haka te ka jingilang ki kentop ya ka North East Region Power System Improvement Project NERPSIP jong ka Sarkar India ka jing penyar syo ya ka jing penya so boarding electric ka jing penroi ki thmeitan boarding electric na ka ombat ki bai Usumbot menteri orang ba ka jala Meghalaya ba Preston Tensong ubala don lang haka te ka jingilang ula mat phang ya ki plan tre kam pher ba ka Meghalaya ka thmu ban penroi bat penklan haka jing pemi boarding electric khanang man na ka hiran boarding haka jilla ha Manipur ka jing trekam jong ki office sarkar ba ki ki tana trekam ki ba hap po ka jing khmi jong ka sarkar jilla kin sedang trekam no san sngi ha ka shiteo ya ka ba an sedang nadu ka shitarik uyayong ka jingilang jong ka kanhon menteri sarkar ka badang shula penlong shen kala rai ki office sarkar kin trekam san sngi ha ka shiteo ka tanadu sngi kong hadu ka sing thodin ya kani la pen bana ha ka hukum mala penmi da ka secretariat jong ka tana GAD minnin ka sngi kat kon ka hukum laong ba ka portrait kam ha ka por liur kan long nadu khandai bejem step hadu san sting janmit ba ha ka por telang kan long nadu khandai bejem step hadu san beje janmit la ai por siteng kan tana ka benta ka bamja sngi shi beje hadu shi beje siteng man sngi ka sarkar kala bu por phra bejem step an sedang yi ki jing ai ji kai ha baro ki school ha ka leng ke jela par ki school kin play nadu ka sngi ning kong hadu ka sing sa jan katna sarkar ka bakhmi e ka puli puthi kan sa shim ya ka rai hadu kanu ka ta ki khna ki don kam shong ha school ban sha hi kai ya ka ba an sa shim rai kat kum ki kadan jing puli jong ki Komisioner tanah ka jing ki ka ba arsni hakari baro ka wai ki nong trei ki ba shakri ha ki public but private sector jong ki le shim talang baro ha ka program ya ki bala khot penong da ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association MJCTUA ya ka bala penong ha ka plau jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank minnin ka sngi ha ka te ka jing ki ka kanhon MJCTUA kala shim ka rai da ka wai ka sur ban pen bore ka sarkar India bat ya ka sarkar jila ban i khat artli ki majing na wajungi u general secretary jong ka MJCTUA UJL Das uong baki de khot kila shim khia bha ya ka jingki dor jong ka umphanyang kali bat ka gas shat jing shat hakeleng kari India Saka waipat ka jingdonong na ka benta ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC hadienlo MDC na Rambrai Jirngam constituency ba bajak pengrop lembar kinong kit kam jong ka Block Congress Committee kila no ya ka seng Congress minhin kasni uba bajak pengrop rengkat bat arphomot ki waipat ki khot ka seng Congress kila le ai ka shiti no seng jongki ha Congress Bhavan Shillong habai kran bikinong pathai ko bor ba pengrop uong ba ka jinga shrut hapo ka seng Congress lakadai ha ka jala Meghalaya ni ha ka ri baro kawai kalpan long ya ubat eno shisundon ya ka seng Congress uba ba jap pengrop on salit ban penyeso na ila dia ba ka NPP ha ka live fitri uleber kani ko khubor ka wan shipina ka All India Radio Shillong
Presiden Kadi Ramnath Kovind ula penkop buram deki khusnam Padma R1000 R4R haka jingilang ka isongkun min gasi Harashtrapati Bhavan kriu pokmat ki melayu pedang ya ka Padma Vibhushan ki kentup ya ka nong Roy Classical ka Dr. Prabha Atre badu Kalyan Singh ubade uwe ni kinuilam haka sanhima ki melayu ya ka Padma Bhushan ki long unong akplim u Victor Banerjee ka Dr. Pratibha Ray bad Acharya Tripathi ki badai kinong thokon bad ka khusnam Padma laju phia haki lainta ka Padma Vibhushan Padma Bhushan bad ka Padma Shri yakini ki khusnam laju ai sheki nong shong shnong gari ki blano sinyang rat ba kum haka thok katar ka put ka tem ka rwai ka siaw ka kam shakri haka imlang salang ka jing start sayan ka sports bad kiwe Kathop Padma Vibhushan kalong kerpang ya kito ki plano senyang da kakam syakri ka bakam pher ka ba amna baninu jor bat kiwe ka Padma Bhushan kadai kata ka khusna baju ai sheki ri pakhmat ki plano senyang haki kedan ki bakam halor bade ka Padma Shri kadai kalit sha ki ri pat ba ki bela trei bat syakri shit heman penroi ha kanu ka benta India hadap ahiru palat sispa aprapulai kelur arpundreu lak kidawai tika COVID hakaleng keri terhadap mentah. Katanat ke papet ya ka kot ka khia ka pentip ba min kesni kembah saulak arpo hajar ngot kibriu kila yo ka tika menyandana ka COVID-19. Min kesni si hajar arspa nyo pumut kibriu kila yo thamayu khnyang jimpang corona haki mentah ki ba pher jongkari India. Haka jong puar si hajar sanspa andrup nyo ngot ki pat kila lat no khnyang jimpang. Ki belakot barok kilong sau kelur arpu sau lak ngot. Katenhuan pulit CRPF kala sam ki kor terlihat penrekyang ni usnrai im shikinong rap shnrai ke shnong mulang ke bahap apo East J&T Hills District. Ya ketika program la play perdadu Deputy Commissioner ke East J&T Hills District u Abhilash Barnwal ringkat bat kejingan langjung Alok Bhattacharjee u beri komandan jangka 67 Battalion CRPF. Ka sing samla maulai pelun minnin kesni kala herbiang sashi sien pat sha ka jaka nyut Martin Hamulai mauyong Shillong bani jungo hi dalaki jangi khamat ya jing trikam hangte kani ka kanu hadin ka jing ni jurep kala lap ya bon ka jing kala kum ha ka liang ka jing kho jing suba mar ka jing pendan kami ki kor ki bor ban thangi ki nyut habakran kilat pathai ku bor u president joka seng ba Samuel Biam ula ong ba ka sarkar ka dibendan la ka jong ka jaka nyut bar ba ki pat ba kim di ban so shepting ban ai jaka na ka banta ka te ka jing thmu Kasing halang hinyutrap Achik National Movement Land Protection Cell ringkat bat ke HANM North Border Zone Killing minhin kasni kala kentu ke Khasi Hills Autonomous District Council ke HADC ban khang ya ke jingkam jaka be an wei ubar jilla Maikuli Ribhoi District ha ka jing pha jing tho chu Chief Executive Member jongka ke HADC ubati khan kinoilang hila ong ba utai ubar jilla amtang bola kam tra ya ke jaka bat mentaulah sedang sai ki bai pat ki jing tre ha ke jaka kini kinoilam kila berngam balada ka ke HADC kam le halor kani ka sen kamban se ban le la ka jong ka benta banya dai ki jaka ki puta jong ka jat bunrio nyautra Katu ni ke kubur kelakon, bakalawan sepi nak All India Radio Shillong. Semua Muhammad Apan mentah saya ke program ke Banbun.